Kmen ki paidbah ba la sdang dap um biang ka dump site lyngba ka jinghap slap. Hynrei kaba pynlyngngoh pat hadien u slap ba katto katne por, ha ki por 2 baje ar shiteng eiei, kynsan ka jingdum ka la wan tap ïa ka nongbah Shillong. Kane ka la pynlyngngoh ïa ki briew haduh katta katta, kaba kim lah shuh ban mutdur. Ha ka jingmut jong ki briew ki dang mut ba u slap uba jur un sa wan ban hap, hynrei khlem shym la hap slap eiei. Kane ka la pynlyngngoh shibun eh ïa ngi ki briew kiba shong ba sah hapoh nongbah Shillong. Hynrei na ka climate of weather ba la ïathuh lypa ha ngi pat la ong ba ha ki san sngi ki ban sa wan u slap ba jur bad ka lyer un sa wan ha kane ka jylla jong ngi, la ïathuh lypa da ka climate of weather. Ka jingdum kaba kynsan kaba la wan tap hynnin ka sngi hapoh ka nongbah Shillong ka la pynlyngngoh shibun eh ïa ki paidbah kiba shong ba sah ha ka nongbah Shillong haduh katta katta, haduh ba kim lah shuh ban mutdur. La kumba jia ha ki por mynshuwa, ha ki por jong u Noah, hashwa ba un sa hap u slap ba jur bha uba hap haduh 40 miet 40 sngi, ka jingdum ka la tap ïa ka pyrthei baroh kawei. Hato phi lah ban ngeit ne em ïa kane ka jingjia ha kaba ngi la ïoh ban ring ha ka por ba ngi dang shong kali? Peit ïa kane ka jinglong jingman jong ka suiñ bneng kaba la jia hynnin ka sngi hapoh nongbah Shillong. Peit bad sakhi ïa kane ka jinglong kaba ka suiñ bneng hapoh nongbah Shillong. La phi lah ban ngeit ne em ha kaba ngi lah ban ïoh ring da ki long ki la ki jong ki mobile? Kane ka la pynlyngngoh shibun eh ïa kiba shong ba sah hapoh nongbah Shillong. Kane ka la jia ha ki por 2 baje ar shiteng eiei kumto ha kaba ka jingdum hadien u slap ba katto katne ka jingdum ka la wan ban tap kynsan ïa ka nongbah Shillong.